mi kajing kenrum kenram ha East Dentiahil District nagam taka public hearing jongka Sri Simen bat penpanaka VPP halor kani karai ka Voice of the People's Party VPP mentaka singi kalai pawetrik naitung arjar punreu kala pentip paiba hakilar pathai khubor bahakan reuturik nailar arjar punreu ka parti VPP kala simrai ban nyaki ban nyami paiba ban ker Sawdong ye ka Secretariat halor kishpeu tuli kimat bandawa naka sarkar jela ka bankong halor kamat ka project lompong deng ka baar ka jing khoj jing suba halor ka jing thungkam thungjam jong ka MPSC ban DSC ka balai halor ki no hikai ka basaw ban sange ban thungkam thungjam ye ki ba thai ka basan kumno ban penne pensa ia ka khandeu ka siap upai ba ka banreu ka dei ka jingkhang ia ki jingrungto jongki mender syaka jalla jongi ka baniau ka jingpen sange mardor ia ki kuplan bat simen plan ka bapra na ka mantau doyong hapo ka jalla jongi bat kiwe kane ka jing pentip ne ka jing dawa na ka sarkar jalla da pentipai ba da operation ba jongka Voice of the People's Party VP mentagasngi halor kishpeu tuliki mat jing dawa jongka party kubleshbon